Kublai pi barok ki perlok I way pe way ki bas ngotonat ban pe ye ki video bat ki bas ngotonat ban ka ya ke game Free Fire hang ni ngan wan rai pi ya ke way ka kubor ka bas ngu ka belong no sngu shirkhei bat sngu ma bakino kumno kini ki hakar kila ban tu lan kila ban trak ya ka Facebook account ka jongi ki klem la ban tip ya ka password rei kila ban trak lan kila ban tu pat ya ka tu ka account kata ka way ka point number 1 kepada kami hang ni ti hang ni ngalak ban pensaki la ngalak ban pensisa hang ni da ka bangadan bat iway perlok ki bang kren badi ha ka phone call menne ba ila da ban yathu ya ke ai ke ba jia ha kata ka account ke jongu ba kita ki nong hacker na kita ki nong tu kila ban track ya ka account ke jongki briu kila ban tu ti nga kwa banong susu hang ni share ke video nomor ke video kalau badan kamha yaitu ki perlok ki balakai game Free Fire mo kene video kalau badan kamha pila ban share ya kene video syaki perlok jong pi baro te menta ki singi ki long ki singi ki bama menta ki brio ki bastat ki snai kita ki website kita ki link mo kita ki fake link mo kita ki link ki bodai ki link thok ki ba pen thok pen syukor pen bi je pi ba phinyo kita ki diamond ba phinyo kita ki dress jong pi ki babon hi ki reward ba ki bu kita ki reward ki internet ba phin be hakum kita tinga try PUE ha kane kadur ki pha ban spin hang ne khnang ba kila ban track eta account kuno ban ki track ti sa sngap ya kane video hada bukut namar ngadon bat way perlok jonga uban pensisa ya lak jong ki pensngo hapi ki perlok I bapet ya kane ka video bakumo kita ki nongtu ne kita ki hakar kila ban track ya kata ka account ti sngap hang ni ngan ya kren bat bat ngan keli na kano na dumno kasdang bat kumno kita ki hakar kila ban le kumta phila ban sngap ya kane ka video hada bukut khnang ba phila ban yo ya ke jing hikai bat ki jing sneng na kane ka video ti elementang ini sngap kumno di perlok iway ibala pensai halor kane ka jing jia ya ka account ka jong to naduk menno ka ki brio ki bawan bansen pi hapo Instagram au pi ong ba ki wan bansen ita ka link ban kin yo free ti reward kisen dengan ya haper live jam sengi kisen dengan haper live jam sengi tagi ngang supai ka message kawan tu tengah ngasim itu ngapai ngasunak untuk ka message tega elam ngas tu cha sekatu ke ba event tu tegi ai kai ben aban spin gitu ki ba event ba ai kan te kya gam tu ku tigi bundle ba internet game ka trading ba spin tu ta ba spin frame tu msyat ya te ba ka urum ka spin sepak teli te udon tu kan te ba uwe udon ki bundle ki ba kita manji nyuk ki hermet ba bet ba ta te nga spin hang ta de spin kilam yang ada spin kiai nga claim nga ngato urum sepak teli dia kiai nga claim ta kilam yang apa desa ka Facebook Facebook ban sign in Facebook tengah entah tengah perkat sitat dia entah ngasan in na Facebook nga ai suat ki number phone ki ai panang dia ai entah kilam yang ki jalaja entah pada ki jalaja tergantung abang nak ngkem year ngata dalam tu dalam mit kin dengan tray sebelum dengan tray dengan yeng ngaplay game dalam tu play game dapat dan ba ngaplay game apa ngesek tu ki benda gi la bisien ki karakter ya bisien te entah kan tengah selungok kan mana kemsin dah karakter ya ro bantar bisien ladang-ladang apa game te philap ningkong ba ka account pia po game kala chenu de ki karakter ondal ngawap nongkong ya kata tanga ngasulungok gai mo klemle re ta kita ada tanga ngale po FB te lap yo profile la chin chin tanga ngasulungok ngalak 10 maksi bang tale
marang ingai tu bangsa nepi tu gado te tementak tu Facebook yang pi kalak long dai galak gelawan kan marang meni ada meni ka kesin de bre ka mut kampat la kan bencim kelak sim suat tang ba iklon na mengi kan te ngakwa ban tips ka we ne ka hapor ba pi la ayo itu ka ban spin tu kalau orang pi klaim ang tu ai claim tengah claim kan te pinyan tu klaim te ke lam yang aska ban san in Facebook te pi thoi nomor phone bat u password dong ka tu account ngata te ka jingmut jong pi kalong ba pi klik ba pi tho password kum tu kamut ba pi la de ban tho kum tu kamut kitu ki reward kamut kin poi po account ngabut ngakin po akau kan marukin mana po po game juga kan te pi wei bala ngat hakum ka tu ka link ka ba ki khar ki susna ka tu ka link ga dei ka susna ki khar dei ngar ngampit berkain margi sen kibun magi dekhar margi yang terap lemban share gini subscribe biki channel te ngiki rap kan mo ke iwe la iwe kebiang nga irap eta ngamut nga ke post jika ban share like subscribe kita gibrep kan te nga leh kata kan te hoi ki pai ba nong ngap ya kenika video ru kila sngu yo jing mentoi namar ka jing pencai jung pi kala long ka ba sai te kublai sibun pila pencai te perlok pila sngu ya ka jing keren bat u wei perlok te pila sngu ya ka jing pencai nak liang jong i te ka ka bang kwa ban ong pi hang ne kalong ba la da philap ya kino ki link ki bedai ki fake link kemut ki link ki ba phim i thu i thama tingim tip kino kita ki dai ki link ki ba sha kino ki link ki ba dai hok kan rei ngim judai ban klik lumade gitu ki link ki ba philap hapok ki Facebook hapok ki Instagram ba ki ong pi ban klik ya kan link ban yo ya ki diamond ba pinyo ya redeem code bat ki be ki jing pen be ki jing pen be ji pi ba knang ba ki tu ki briu ki la ban trak ya tu ka passport ba dia kan number phone jong pi te dan ro ki ba comment hapok ki video khamtam ki video ki balong viral mo tu ki video ki bala bobon hi ki briu ki bakwa ban thok ki comment hatu ka video ba ka ba pi ki pis ya ka tu ka link ki copy be ya kan ka link ki pi sapo comment ti kunta ki la ban tu ki briu kemut ki klik itu ka link kemut ki la ki tho yo password ban nomor phone kito ki try kemut ki la yo itu ka Facebook account ki jong pi ki la yo ya ka Free Fire account jong pi ti hang ne ngan pen iruk sai pi ya kum ka wei ka link hang ne ba phim dei ban ju klik ki kum ki link la philap hapo ki Facebook hapo ki Instagram mo ka link ka dei Free Fire or server world service redeem code today kalau ai hang ni ka link kalau ai hang ni ka link ban klik nak ka link direct ba pinyo ya kini ki redeem code tip yo ka kita ka redeem code hang ni ngi de page hang ni room babon kini ki link ki ba ong ne la ban redeem nak ka website blogspot.com ti la da pi klik nang ne page la da klik nang ne te subu mentangan klik ha ka link nang ba pinyo jing tip khendiat pinyo idea khendiat te page la da klik hang ne kan yalam hang ne facebook.com te page kelam hang ne Free Fire reward te ka sign in ka Facebook te hang ne ki hang ne kumba kalong ka kumba kalong ka Free Fire official website hi kalong kumne ka ju he tang ba hang ne ki mut ki ne ki video ki besna ya kane kumut kila scan lupa ha ka phone ju ki la da pi hang ne log in with Facebook ka pha ip ban enter ya u phone number ba password te la da pi enter hang ne kamut mano ba ya u password hang ne kamut ki yo ki try ki ba snai ki fake link hang ne te wanom ju klik lumari ki link ki ba phim itu ithau nang ba phin like na ka jing chat tu ka account ko jong phi ha ki wei ki briu ki ba phim itu ithau te ngangai plus ngo thu bat ki la yo sibun ki ki jing men toy na ka video te ka nei tang ka jing ajing mut ye phi ki perlok barok nang ba phinomia ngat hakum kini ki fake news mo fake link ki fake news khubor thok ba phinyo ikta ki diamond ba phinyo ikta ki barok ki ba ki briu menta ki thau leg ba ki social media ban thok ki phi khang ba ki la ban track ni ka tu ka account ka jong phi te subu ang ne la da sakawai susu ang ne ngan ai hang ne nuksa lok phi ka ne ka wei ka fake link hang ne ka ong ne MP40 mo ka ne ka MP40 gon level max free phila ban klik ha ka ne ka website this website cannot be here hang ne kala ai hang ne room ti phila ban klik nang ne la da klik nang ne kamut hang ne phin la da klik nang ne page mentan klik nuksang ne kaya lam ba sa Facebook namar kini ki dei ki Facebook ki ba ki briu ki la ban track ki phileng ba ka idea kani ka idea ki le kum ne te khang ba ki nyo ba
tip yo password bat do phone number jong pi kila de ban screen lupa ha kapor ba kisna ya kan ka link tengah try phila sngo tho ya ka ei ka ba yo jing mentoy na kan ka video na kan pa phi ban share ya kan ka video share ki we ki perlo ka jong pi nang makiru kin like na kini ki fake news na ki fake links ki ba juan ha ki babun hi social media menta kum ki WhatsApp ki Facebook ki Instagram ba ki we ba ki send pi ya kan link ba kin klik ba pin pendap itu nang ba itu ki tiar ki reward ki ba pi yo kin poi situ ka account ke jong pi handai kini baro ki dai tang ki kubor thok sudah ki kubor pembe pi ba pin ngat ha kum ki ha gini ki brio ki ba thok pi te kum ba pi hang ni ka ong ni diamond lane weapon ka ong ni collect kila ban collect free ya kini pingit ban kon ban ong ban yo free ya kini ki reward ki ba ni hang ni andai kum ta ya ki baro yo free like no tang la pi top up lane ki send gift ki program pi kila ban yo free ya kita ki diamond lane kita ki jan ki jong pi tengah ngai kila yo sibun ki jing mentoy na ka video ingin kendu pat ha ka next video kublai sibun ba pila pe had bukut wat kala ruban share ni video shek we ki perlok ki jong pi kublai sibun